Kane ka dei ka jingïathuhkhana shaphang u jaipdeh, bad kumno ka jingjaipdeh jong u ka shet shukor ïa u baroh shi jingim. Hooid, ka dei tang ka khana tang, hynrei kaba don ruh ka jinghikai bad ka jingsneng bakhraw ïa ngi ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Paralok, lada phi dang long thymmai hapoh ka channel jong ngi, sngewbha ban ai ka jingkyrshan jong phi da kaba phi subscribe. Lada kane ka jingïathuhkhana ka don ka jingktah ha phi shimet, pyni da kaba like, kumjuh ruh ban comment ïa la ka jingsngew jong phi shimet shimet. Hyndai la don ha kawei ka shnong uwei u briew uba jaipdeh sat haduh katta katta. Ki sngi ki por jong u ki shu lut beit tang ha kaban bam bad ban thiah. U mon ban trei lyngkha, lymne thoh ding, lymne wat tang ban shet ïa ka ja ka jingtah, lymne ban leh ei ei. U lap tang ka shong ïing bad ka thiah sngi. Kiba ha ïing jong u ki la pyrkhat ba un shong kurim noh, khnang ba un dup kylla ka jinglong jaipdeh jong u. Kumta ki la pynshong kurim noh ïa u. Ynda la shong kurim, phewse ka jinglong jaipdeh jong u kam shym la kylla. Ka tnga ka la pynbor ïa u man man la ka sngi ba un leit trei lyngkha. Hynrei haba u u la sngewptiah eh ïa ka, u la ong ba un leh kumba ka kwah. Tang ba ka dei ban song ïa u shibun ka jasong ba un bam haduh da miet. Une u jaipdeh u la mih dang step bha na la ïing bad u la leh mynleit trei lyngkha. Hajan ka lyngkha jong u la don uwei u diengri uba heh bha. U u tang shu poi ha trai jong kata ka diengri, u la sangeh bad u la khreh ban thiah sngi hangta baroh shi sngi. Hashwa ba un thiah, u la khlaw noh ïa la ki khmat bad u la wah ïa ki ha kawei ka tnat ding jong kata ka diengri. U la hukum de ïa ki kumne: Ko ki khmat, phi long ki shakri babha tam jong nga. Phi tip hi ba nga long uba salia ban trei da u mohkhiew ne da ka wait. Ngam kwah ban pynkhih ïa ki kti ki kjat, kumta nga mut ban thiah hangne baroh shi sngi. Nga la wah khnang ïa phi hangto halor tnat ding ba phi phin ap ïa nga. Bad haba phi tang shu ïohsngew ba don mawan mano re mano shane, to phin kyrsiew ïa nga, namar ngam kwah ba ki briew kin lap ba nga thiah sngi. Kita ki khmat ki la kohnguh ïa ka jingbthah jong u. Da kynmaw ruh, u la ong pat, tang shu dap shiteng sngi, phin kyrsiew ïa nga ba ngan ïoh ban khie bam ja sngi noh mo. Hooid, la jubab ki khmat, ngin sa kyrsiew kumba phi bthah. Ngi ruh ngi sngewbha ban ïohi ïa phi ba phi bam phi dih, phi sngaid phi plung bad phi shait phi khlaiñ. To thiah, to wat pynshitom shuh ïa lade. Ngi la tip ma ngi ïa la ka kamram. Hynrei, u la ong pat uta u jaipdeh, shuwa ban sep ka sngi phi dei ban kyrsiew ïa nga ba ngan leit thiah noh sha la ïing. Ko Kynrad, kumno kein phin thiah hapoh khlaw? La phai ktien biang kita ki khmat. To thiah noh, ngin sa kyrsiew ïa phi khlem pep. Kumta u jaipdeh u la leh kumta man man ka sngi. U mih dang step na ïing kum u ban leit rep baroh shi sngi. Hynrei u tang shu poi ha kata ka diengri, u la wah ïa ki khmat bad u la thiah haduh shiteng sngi. Bad u tang shu la bam ja sngi, u la thiah biang haduh ban da sep ka sngi. Kumta u poi sha ïing haduh ban da dum ngaiñ. Ki khmat jong u ki la shakri hok ïa u kumba u u la kwah, bad kim shym la shet shukor ïa u shisien ruh. Katba ki sngi ki nang ïaid, ki tyngap ki la sdang ban wan barabor ha kata ka lyngkha ba ki da ïoh bam ïa kita ki sohkhaw ja ba la hap na u jaipdeh. Ha kawei ka sngi kawei ka tyngap ka la kum leit shong ha ka tnat kaba u jaipdeh u la wah ïa kita ki khmat jong u. Bad haba ka la ïohi ïa ki, ka la tur pyrshah sha ki bad ka la bam ïa ki. Kita ki khmat ki la pyrta ïa u jaipdeh, pynban u um shym la ïohsngew satia namar u dang bang eh ka thiah sngi. Kumta ka tyngap ka la nguid shisyndon klak ïa ki baroh ar. Ha kata ka sngi uta u alhia u la ïohthiah haduh ban da sdang dum, namar ym don shuh mano mano ba pynkyrsiew thiah ïa u. Te ynda u la sdang khriat bad thngan ruh de, u la kyndit naba thiah, u la sdang ban mai ban tim ïa kita ki khmat namar ka jinglong khlem akor jong ki ba kim shym la kyrsiew ïa u ba un khie bam ja sngi. Hynrei jar jar bad ym don mano mano ba phai ktien ïa u ha kane ka kynti. U jaipdeh ha la ka jinglong matlah jong u bym don shuh ki khmat, u U la bitar shla ïa ki khmat namar ba kim shym la phai ktien ïa u. Hynrei haba kum kata ka por kawei ka tyngab kaba la khreh thiah halor kata ka dieng jri ka la jubab ïa u kumne. Ak ak, ïa u jaipdeh. Ak ak, ïa u khlem raid. U ap bam sa na ka kynthei briew. U jaituh ban trei ban ktah. Me la dei hok ban kut ha kane ka jinglong matlah jong me. Naduh mynta men ym long briew shuh kumba long lem kiwei. Namar nga la dep bam ma nga ïa ki khmat jong me. Te u jaipdeh u la sngew lehraiñ eh ïa kata ka tyngab bad u la sngewsih shikatdei eh ba u la duh noh ïa la ki khmat ba shida jong u. Kumta haba u la duh noh ïa ki khmat u la tur ruma ïa ki maw ki dieng kat jaba kynduh. Bad u la rieh noh tang ha ki sanyum ha bym ïohi briew. Bad katba nang ïaid ki sngi ki por u la nang rit nang rit haduh ba un da kylla thliem syndon. Ynda haba u la rit bad kylla sniew dur haduh katta katta, u la rai ba un shu kjit noh khyndiat ka snam, la ka long na u mrad ne na u briew, tang ba un ïoh ban im. Bad u ïaisah ha sanyum haduh kine ki sngi bad kine ki por ban ïoh ap thap lada don mano mano ba wan ban ïaid lynti na ka jaka ba u shong. Kumta u thliem u la ïaisah uba matlah bad u bym don khmat shuh naduh kata ka por. Ka jingsneng. Ka jingjaipdeh bunsien ka shet shukor ïa ngi kat haduh ba bunsien ngin ym lah ban khie khlieh shuh. Khublei shihajar nguh ïa ka por ba kordor jong phi. Ngin sa ïashem pat. Hynrei wat nym klet ban like, share bad ruh ban subscribe.